Hakan hon medai pet ki kam chungo kai perthei ka hima sora habakan tup ya ki Federation of Hotels Cooperative Society Clean Sora Campaign bat ka MRTF hni gisngi kalai kendu ya menteri bedai pet juga tena chungo kai perthei ban dawa ban khangno ya ki bawan chungo kai ban chat ha ki rut surok ni ha ki no gindu ki jaka ha ka jela bat ki wei pat ki mat ki bai dei ban kentiu ka kam chungo kai ha ka jela mi khalia ki stakeholders trong tourism sector ni don hangni ki president jong Federation of Hotels ni don ni ba Bandung na kini ka tour operator na don ba hotel na kini ki cooperative society dan ba mesa na ka clean sora campaign ban na represent ni ka MRTF ti tamangiwan hangni kom ki stakeholder jong tourism ban submit ya ka memorandum ni keren sibun kiki gibede baka lawe jongka kam jongok kai perthei ka jela jungi kumno bandang kampen bha bat kumno bandang kam penwandur susio taba kawi ka point ka ba ningkong ka ba khmat ka bangi ra sa sarkar kadi ka concern ka ba ban kata ya ka image jongka megalit tourism te finyu ini hakini ki kelas sedang he mentala arsnem laisnem but hakini ki shipnai arnai kini ke jingwan kertlap bat ke jingwan penjabo jom ki ngam dong ya bagi ki turis ki de nong wan jungok lagi nong wan kai na po Assam ki bawan ban set ban kira itu ki gas cylinder jongki kira ki khiu ki siang jongki but ki yang hangno kala mende harut surak kade hagi jaka ponga ki syat hang tu ki bam bat ndadap nang tu ki penjabo yang tu jaka kala poi ho put ba kala ima kam de syuk ba malumala bat ngislo ba lada mla bande i kani ka kam kala ban kata bat pensniudur ya ka durkhmat dong ka kam jungok kai ha jela jungi ti hakamat ban kong ni dawan ka sarkar ni tentu ya ka sarkar ba kadi ban penmi no ya ka notification ban khangno lani ban ya kani ka roadside cooking ban open space cooking habaro ka we ka jela bakan thop ki district paper jela nomor ba haki asnem na isnem kasdang sora menta pini haki ni gisngi kala akur chadu West Khas Hills kala akur chadu South West Khas Hills kidon ki betu ki ong na lenti Guwahati Ribhoi hadu Shillong ru tadi gaju ki brio ki le penju ti kaba kadi ba kalau orang palat put hadu ba yo tu nyut umlali isu ha seorang ibu ki volunteer kidon tin rei kalau apa yu put ba wat ki volunteer ki mak kan isu ti ban solve ya ni ke isu kadehi ka sarkar ba hapan le ni but kadi ka jingkit kli jong ka sarkar ban ensure ba kam de ban kata ya ni kam jong kai perthei jungi but ni da tentu ting ba kan penmi no ya kan notification nang ba ngin yo ban pena pat ba but ba kibri menabar gintip ba ha kan ka jela jungi numsya syu ban wan ra itu ki gas cylinder numsya syu ban siat kat habalak kat habamon ngan supun kan mau hendiat ba tani ka jingja kala jah guaru mentala kai arsnem hakaba kalong kumjo hi hakaba gibre genra gitu ki gas cylinder joki kinlait haki rut surok wat haki beach ru ban siat angtu tika sarkar goa kala sim khiai kan ka kam bat kala khang kala penmi ya ka notification ba kan ka roadside cooking ba open space cooking bat habit ru kalong illegal ti kadi ka jingira bakraw ya ka tourism hapo goa ti ha jela Meghalaya ru ka sarkar kala di banle kunju bat ngisno lada ka sarkar kam khang kani ka jing kan mangai jur nang ni sakmat ti kata ka point ban kong ka mangi kren bat i minister jong ka tourism bat na kabastunat kalong ba nakaliang jum i la menjur no ban ila ong bang instruct ya ka tourism department nang ta ya ka insekren ru bat i deputy chief minister badi ba prestun jong ka home ban issue ya kan notification kamploy kat bala nomor nakaliang jong i ila benar
bat ilaong hi ba kala ima ti kasutunat namar ba nakaliang jong minister ula sungtu ini kam bat ngatrai kanum slam ba ikin penmi dengan notification kenang ba nyo ban penbena paj ba ya kan kajing siat paj ba kajing le lingkrang kajing penjabo kentop kajing penjabo mo ba kada illegal bat kan sadon ka fine ya gibri ba komit ya kan kam kan kabaar ka bangi keren kadi kala jung bat fin lapru ba hagini kinjat senam ka tourism ka khamkiu hagi thain nong gumdam tenrai ka pasungsi kalong ba ngimdon waste management hagi thain nong gumdam jungi hasora mdon waste management ha pun uslam don waste management ha makurwat mdon waste management ka waste ba produce na ka yeng ka sem jungi bla bun pa tang naki household jungi bla bun pa sa ka waste bonra kiniki turis bon nak sabar kala nang jele shu ti ka pasungsi kalong ba kibri gilum hi tang ba 4 don jaka hangnu ban handle ya kan ko waste ti kumbalong hasilong indon ka municipal ka ba take care lan ka ba him ya kan nyot ka ba penbiang ya kan nyot ndai haki thain nong ndong hadu umtam don waste management system bat kibriu hi kidang ya bret shalom chawa ti ka umru imak lajan poi rendang ka bedi bat waste management system bat lada ka sarkar kan install igini ki waste management system hagini ki jaka turis imat ka kapor ka sapoi ba imat kan sajelle ka jing utung hagi jaka pengas gani ti ni ajing mut ba kin identify nomor kila don lupa ki circuit tourism circuit kum ka penusla circuit ka bakem thuk ya ka snong peleng ka molnong ka dauki kadi bandon ka wika waste management system tu kasora kadi bandon la ka jong waste management system ka West Castles pa ka South West kidi bandon la ijong ti da ka balik kumni nga try kan yang wandur ti kata ka jing kentiu kan ka kam tourism bat ka jing itenat ka mariang ti hendrai pin lap hi pi kinok sok kubor ru ba kan ka kam tourism kanang kiu na ka por baningkong kabaar population ru kala nang kiu ti ladang ngimla ban arrest ya kan ka situation kan ka por kan sapoy ka por bagi jaka ityang jungi ginsa iutung ti kaniru kadika point ke bakong san ha kabang isno baka sarkar kan ham ban le no kham kloy yu baka sarkar ka penbana na ka por mo yagi scheme per mo sutenat ni ro ba la ban wanra igin ki scheme per ka baide baka tourism mo kam jungo kai pertai tamanga sno ba kala de ka por ka sarkar ban wanra scheme ban install yagi ni waste management system haki tourism circuit per kata de ka point ba ka point ka balai ka mengekren ka dei pin kun mau haki senam ka dep ka don ka jing ka baidi bat kini ki kinongnya kali local jungi kini ki local transporter jungi ha ka ba ki kadon ka jing jing nam jung ki bakim jo kamai ti haki tu ki por ka sarkar kala constitute ya ka committee ban bishar ya kan kam but responsibility jong di committee ru kadi ban persiang ban mora solution tenrai hadu mentang imtip kai ka outcome jong tu ka committee ti ngila tentu ya tourism minister ba chen un aikin ya ka juba lani ba un pentip ba kai ka outcome jong kan ka committee ka bala thung da ka sarkar kanang bangin sutu ba kala don ne em kan nung jing persiang ban ya penuan tani ban yaram ya gini ki local transporter jungi nyimtiap kay ga juba ang balong ikwa baka sarkar judge baka constitute ngani committee kadeiru ka rukom ba ka sarkar kan ay ka juba kan alor ba kay ka outcome ko ba kan ka committee ko antra kini ki point ki ba niya keren company ba tourism minister ba ngisno ba nakaliang ki stakeholder jungi ka jing promote lani ka jing kentiu ka tourism ka hapanya ya kat ru bat ka jing pikir ya ka mai mariang jungi di kita gidi point tiba ngia keren bat ka sutunat ulong ba nakaliang minister ulong positif bat assure ba ngin sarkar kan le halor gidi kap tangita